ka step jong ka khat art tarik untau nai hapo Brazil layo ban ring ya santeli kitor pat ki jingthau ki pamla pan motor lingba ki tei ki brio pat lingba ki CCTV kaba ki labu halaki jong ki compound yeng ya ki tei ki video lala ban sakhi lingba ki tei ki CCTV kamera kaba ki labu halaki jong ki yeng bat ya ka tei pat lala ban sakhi lingba ki tei ki khna kat ba ki dang dei ban khet ya ki tei ki so ki lalap ya tei we kun cha jing thau ba phla ba ton bat basriem ya ka tur jong ki breu bat kini ki we pat ki la ban ai ka jing sakhi ya phi lingba ki CC kamera ka ba ki layo ban ring bat ki layo ban record na kata kadaw ya ka ni ka video ki la pen sapriang bat pat stat hapo social media laong ba kitei ki long ki jing thau ki pam ju i mno bat ya kitei la ban yu i tang ha kapor men miet bat ha kapor ka phimla ban motor ba lingba ki kamera la ban yu i ya kitei om ha kapor men si ni ha kanu kapor pe ya kitei ki jing thau ki ba phla ka ba omla ban i motor ma phi